ngap jaso ba pi ki parlo ki bistanat ban pe yak ne ka video ha ka channel ngan wan pai namar ka dai ka yin junga pentik na len mesi yakala way ha ka ji im chungu len mesi ula penslam ban pchang beng yak kontrak jungu bat ka PSG kadai na ka daw bo perkat shua na kam ta kala way ha ka ji im chungu kum tal len mesi ling ba ka interview ulong bot ula kran shai hadin balak pendap yak ka karer junga ngan wan pai sha Barcelona namar ka dai ka yin junga ong lel Messi lingba kan he ka interview kumban chupan kan mau ne lel Messi ulamino na ka club Barcelona da ka jing jau mat hausnam ar hajar ar phuwei hakba ka Barcelona kamla shu ban siu yo namar ka duna palat aka finan bat kum taw la ban penyaso shaka club PSG hadu ne snam bat ka kontrak jong bat ka PSG kan kutno hakane ka ayom yele kai jong snam ar hajar ar phulai parlok min sapek ya karai ka bakadu lel Messi hato lel Messi unne ba ka PSG lane unun pa club Barcelona bar hato ka Barcelona kan biang nem ya ka finan na ka bana ban siu lel Messi ban marra biang yu sashin pat shaka club te parlok jang ne ki kubo min sai kan du hakoi pat ka video ku blay shibun